Kinong yalam jong kaseng hinyo trap Youth Council Shela Unit harangkat ka jingi senran lang u General Secretary ke HYC sangkme uba Roy Kupar senrem menta ka sengi ka santarik unai wing kilalek banya kendu ya ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ka bahaju kapor ka badairu ka Chairperson jong ka District Mineral Foundation harangkat da ka ba airu da ka dorkhas na ka benta banlej ujor halor ka jingbam pentrai hok ya ka Pradhan Menteri Khanij Kalyan Yojana lane ka PMKKY scheme kabala penmang da ka sorkar keme lengba ka Ministry of Mine kaba ka tei ka scheme kadai ka bala penmang kerpang na ka benta kitu ki jaka ki basyakta na ka jingti ya ki mar ki bahapo khendau bat ka shela kadai ka wei na ki jaka ha ka jella ka badon ha ka thup jong ki snong ki basyakta ha ka tei ka jingti ya ki mar bahapo khendau bat ki briu ki babat ya ka mining lane ki bayo jingbet na ka sorkar banti yo mausun don kumba arp wengut tang na East Khasi Hills District. Katkum uba Roy Kupar senrem habakran syakilat pathai khubor halor katei ka benta uloong balada ka sorkar ka shimya ka khajna ka bashispa tengka na katei ka jingti yo mausun ka bamut life ho tengka ka shimno na katei ka shispa tengka banbu syaka District Mineral Fund lane ka District Mineral Foundation. Uloong bahaus nam arajar khanyo ka sorkar jella kalapenmi ya ka ain lane ka rules ka District Mineral Fund rule arajar khanyo hakaba ya kate ka ain la pentrekam nadu ka praterik unopra arajar khanyo hadu kelalengkot jong snam arajar khatpra kaba kila sedang banlum ya ka pisa ban kensho sya ka District Mineral Fund lane ka DMF berhadin balawat jingtip daka RTI lengba ka DMR lalap baka pisa ka balalum khajna nadu ukela lengkot usnam arhajar khatpra hadu ubenai nailor usnam arhajar arfuwei kelakot syadu ka live khundai klur tengkatam ki mining license holder lani ki briu ki balayo jingbet na ka sorkar banti yo mausun ki badon kumbasan lani nringut ki banaka thain shela kaba kita ki nringut ki mining license holder na kate ka live khundai klur ki ladap siu lani no senyang kumba live ho ar klur tengka syaka District Mineral Fund Hendrai ka belngo bat ka ba pensopsi ka long ba menta la saus nam nadu bala pentrekam ya ka DMF klamdan kano ka scheme lane ka project ban pentrekam lengba na kate ka DMF ha ka thain shela namar kumbalong ka shela ka de ka wei na kisnong ka ba shakta palat lane khambun na kate ka jingti marpo khndo komta na kaliang ka seng HYC kalapan pau ka jing persha jur ya ka jingle ka DMF halor ka te ka benta bat ulai thu bana kaliang ka DC kaloong bakan sakhot kirki no ya ka jingelang jong ka DMF committee banbu Ahmad habaidei bakate ka benta uba senrem uloong ru balada na kate ka jingelang jong ka DMF kami kanu ka jingshim khia na kaliang ka seng kamban se banlitit jingkhang shadu shayeng kasari ban pensngo pensngap halor kate ka jingbam pentrei hok ya ka pisa da ka DMF si Shela area unit karengkat ke jingya senran lang ka jonga kumuno elam na posisi kajuk por unong songnong jong ka snong Shela lawan bani kendu menta kasingi ya i Deputy Commissioner jong East Khasi Hills District rengkat ka jingkho i bolong ru i chairperson jong ka District Mineral Foundation kemudian itu epi ke Sorkar India lembaga Ministry of Mines haus nem arja khatsan kala penmi ya kawi ka guidelines kabaide ban pentrikam ya kata ka Pradhan Menteri Khanij Kshetra Kalyan Yojana lane ka PMKKY scheme kabaide betik nam tak itu gijaka ki bolong mining related snong lani gijaka ki basyakta lembaga jingti iki marpo khendo mukumolong menta hangni apo East Khasi Hills kidon kumba arpo do arpo itli arpo lani arpo ingut kita ki mining license holder ki batti yung motion ma ki bayo ya kata permission na sorkar jela banti yung motion tika sorkar jela ka basyit haba ka shim ya ka royalty nakani ka jingti yung motion lada kalong baka shim shispa tingka ka royalty nam tong motion banti yung motion mo live po tingka na kata ka shispa tingka ibu siya kata ka District Mineral Fund ko lani kata ka District Mineral Foundation tika sorkar jela usnam arja khatnyo kala penmi ya ka wega rule ban pentrikam ya kata ka District Mineral Foundation rule arja khatnyo bat kani ka rule kala kila stang ban pentrikam nadu ka praterik Desember jong snam arja khatnyo tenadu Januari jong snam arja khat rapat kila stang ban lum ya kani ka pisa ka ban tap seni ka fund jong ka DMF ya ka jinglum jong ka jingwat RTI ka jong ni lomba ka office jong ka DMR nilap ba nadu Januari arja khat pra
hadu September jong snam arja arpuai menta kaladon ka pisa ka pelakot cakalai pu khandai krore tam hakan ni ka fund ya kata ka district mineral fund ke baki ong tinakan ni kalai pu khandai krore pan ki jakal ni ki mining license holder ki badon kumbasan hadu ndrungut ki dei na ketika dong la ne ka than shela but kajing siu pisa la ne ka contribution la ne ka jing no senyang na kata kalai pu khandai krore kini kisan bandriu tili ki mining license holder ki badon he ini jakal ni bajan ba kasnong jong ni kasnong shela kidon ki ai kumba lai pu ar krore tengka tat hadu kan ni khlip mat ba menta ni ka basusi kalong ba menta la sausnem na du ba pentri kam kan ni TMF but la ai kata ka pisa ka ba contribution kadai ka babun na kasnong jong ni kabalai kalong ba kasnong shela kadai kata highly affected area la ni kasnong ba syakta ba na ka mining activities rewat tang shiteng ka la ni sinaya ka pisa leng ba ka ni ka fund la ni ka we ka project wa ka scheme omshem la pentri kam kasnong jong ni la ni kasnong shela ba ka area shela berkoe Tedai halor kata kanong rem bangilawan banyak pensngo syaki syaiba ni persajur ya kani jingle jama DMF ba wala kasnong shela kala syakta nang mining activities wala kasnong shela kala contribute shibun la ne prap khnai pu persen ka fund chaka DMF rehadu menta ompat don watang kawiru ka scheme ka pentri kam hasnong hapo jong ke area hasnong shela tingila pensngo i kani ya kani but nilabu ro lamba kajing tho ban ong balada hapo khatsan singi kim le la ni kim ai kanu kono project la ni ka scheme ya kasnong shela la ni ijaka po kasnong shela komut banak leng jong kaseng ngin hap ban lej ban wat ya kajing yarap lengba kayeng kasyari badon burom namar bakani ka scheme kadi apa la pentrikam lengba kaan ya ka sorkar India kala sna bat kumjur lengba kaan ya ka sorkar jela kala sna ta kajing ya kendu ka jongi BDC nakaliang jong EDC ila penpau yang i bah hakini kisngi hi kandia singi insa khotno ya ka meeting jong ya ka governing council jong ka DMF but ila ongru ba insabu syakmat ya ki project ki badai bawan na po sno shela but insa pentip yang i kay ka bami na ka meeting bukum juro na kata na kay ki scheme ko kasnong shela ka kayo tingi kmi lenti ba ka jingkular ka jong i kan urlong balada kam urlong pat nakaliang jong i kum kaseng imansi kum mangilaong bangin let bantiet ya ka jengkhang jong yang kasyari ngin sale kay ka bodon kam tiga jing keren kalong bosu tana nakabayla ay assurance ngi ila ay kular yang i ba nakaliang jong i insale kay bodon kam kasnong shela kan sayo ya kay ka ba claim yo mentala south league isno